Pumshi benta banwanra eka khoi ka suba ba ka koi ka khya ka shnong ka thau manta ka sngi na ka liang ki hinru tli ki kunhun jong ki SHG jong ka shnong shang bangla ha ka jingilam ikong sarita lama ibalong ko mi active woman jong ki neki SHG harangkar ka jing trelang ki seng samla shnong kilap long ka jing pun khoi shnong ka blatip kum ka social work ha ka ba kilap long ya ka jing pun khoi ki rut ki kia jong ki surok shnong ki ba haman la ki dong bari ka tolong umdi jong ka shnong na ka liang ki neki SHG ki chupulong ya ka neki jing tre social work kum ba arsin haman la ka shibnai kini ki SHG ki chule ru iki babun jai ki kam kum ka kam rap kwai rap sotrun pat ki wei pat ki jai kam na kalian kini kinong yalam jong ki SHG ki chupen sluru ki wei pat ki paralong kemi jong ka snong bakin mi shakmat ban penya so elade ha ki kenhun SHG bakin la ban yo ki lar ki lenti ban sangkam sengjam hakum kane ka juk kerdu kam kerdu jam ka pamenta ha kane ka sngi la ya senran ban aiman sim lang ru do presiden ka sang dong ram uba viceroy lingdo maunai ta ka sngi ni penlong ya kane ka social work ka jongi rangkat bat ki seng samla bat ndru teli ki group te haman la ka arsin si banai ni ju le ya kana ka social work ka jing thu jong kana ka jing pen khuj kalong ba lane ka social work kalong ba ngin yo ya ka jing ko jing khia bat tham tam ka jing ko jing khia kalong ka badon kam ka jing im ka jongi ta ai kuble ya ki ribo news Kelawan hak nak por mentah ngayeng hangne kumu presiden jong kaseng nongrat sang bangla na kaliang jongi kaseng nongrat sang bangla ni ai khuble ya ki SSG jong ka sinong sang bangla ki bala trei sistem na ka benta ka sinong jongi ban pen long jing pen khoj hapo ka sinong na ai khuble ru ya ki presiden ki sekretari jong ki SSG ki baju trei bat pen khoj ya ka sinong na kapor sa kapor naduk badon kini SSG hapo ka sinong kila kentiu ru wat ya kilong ying ki baduk ki badon hapo ka sinong na kenturu na kaliang kajonga ya kitu kilong kemi bakin sngau bha bandrung haki SSG lane ban formi ki group kumba ka office jong ka blok ru kala batai kena kaliang jonga nga ai khublei ru ya EW ikong sorita lama ibala tresitom na ka benta kini ki SSG Kaddu nga kumuwe ni kinong Traymon Sngobha nga karpat ya ka sorkar bakani arap ya ki SSG hapo ka singgi tetang kini kimtin kuble